Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka jingïakhun pyrshah ïa ka jingsniew ba laiphew jait khamtam eh ïa u drok ha ka thaiñ Mawkyrwat ka la tyrha har bad mynta ka kynti kaba dei ruh ka sien ba nyngkong baroh ki seng bhalang kiba don hapoh ka South West Khasi Hills District, kata ka KSU, HYC, FKJGP, HITO bad ka HANM, ki la ïatreilang ryngkat bad ki bor shnong ka Mawkyrwat naduh ka VDP, seng samla shnong, ka seng longkmie hapoh ka shatri jong ka Joint Action Committee on Social Organization da ka jingthmu ban rat dyngkhong syndon ïa u drok bad kiwei pat ki jingsniew da kaba sdang nyngkong na Mawkyrwat. Hashwa ban pynbna paidbah sha ka pyrthei ïa ka jingsdang treikam ka JACSO, ki bor shnong ryngkat ki seng bhalang baroh mynta ka step jong ka 1 tarik u Jylliew 2024 ki la pynlong ïa ka jingkhynra drok bad khynra kiad ha baroh kawei ka ïew Mawkyrwat. Hynrei la ïoh kurup noh tang ïa ki kiad ba kynthup ïa ka kiad pyrsi bad kiad phareng. Hynrei ki nongdie drok bad ki nongdih drok ki la phet ïap lai lum lai wah tang mar ïohi ïa ka jingkhynra. Hadien ka jingkhynra la ïoh jingkren na u chairman ka JACSO Bah JF Ïawphniaw, u GS ka KSU Mawkyrwat Circle bad secretary JACSO Samla Plosbor Kharjahrin, u vice president ka seng samla shnong Mawkyrwat Bah Skembor W Nongrum, u president ka HANM South West Khasi Hills District Bah Lambok Star Marwein bad u president ka HITO South West Khasi Hills District Bah Paul Thyrniang. Ïa kane la pynlong da ka jingïatreilang jong ka JAC jong ka shnong Mawkyrwat. Kata kynthup ïa ka VDP, ka seng samla shnong, ki seng bhalang, ki longkmie. Bad ha kane ka la pynlong ïa kane ka JACSO. Ka JACSO la kynthup lang ïa ka KSU, ka FKJGP, ka HYC, ka HANM bad ka HITO. Kumta ka JACSO ngi wan ban pynbna hangne halor ka jingjlei ki kam sniew ha ka shnong Mawkyrwat bad ka dong ka thaiñ. Mynta ka sngi 1 tarik bnai Jun 2024 bad ngin rat dyngkhong ïa baroh ki jingsniew kiba don ha ka dong ka thaiñ jong ngi, naduh ka kiad, ka khalai bad u drok bad kiwei kiwei. Ngi buh ruh ka jingmaham ba ngin ym map ïa kino kino kiba ïaleh pyrshah. Lada ngi lap ngin leh da kaba tyngeh. Pynkut ka kyrwoh na u chairman jong ka JACSO. Batai ïa ka nongrim ka JACSO, balei la form ïa JACSO. Hadien kine ki jingjia kiba ïai jia ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, hapoh shnong jong ngi, khamtam eh. Hooid, ha jingshisha ngim lah ban len ba ka JAC jong ka shnong Mawkyrwat kaba kynthup ïa ka VDP, ka seng samla shnong Mawkyrwat bad ka seng longkmie, ngi ju treilang ban rat dyngkhong jingsniew, khamtam ïa u drok. Ki don ki paralok seng bhalang ka KSU kaba ju ai ka kti kadiang ka mon bad ngi. Hynrei kat nang trei imat nang jur. Hooid, na liang jong ngi ka shnong ngi la tyrsain ban ïakren shaphang u drugs. Ngi duh thiah, ngi duh dem. Namar ba katba ngi nang trei nang mih, ngim don lad shuh te kumwei. Dei ha ka 18 tarik jong bnai May, ka JAC jong shnong Mawkyrwat ka la khot ïa ki seng bhalang bapher bapher ba don hapoh ka shnong Mawkyrwat ban ïatai ban ïathir kumno ngin leh. Hynrei ha kata ka por la mih ka sur ba ngin form noh ïa ka JAC jong ki shnong, ka shnong Mawkyrwat bad ki seng bhalang. Bad la mih ka sur ban form noh da ka JACSO, ka Joint Action Committee on Social Organization. Bad balei la form ïa JACSO, ka long ba ka nongrim jong ka JACSO ka long ba ban ïakhun pyrshah. Tang ma ngi na ka shnong ngim lah. Ngi donkam ka jingtreilang jong ki seng bhalang bapher bapher bad ïa ki paidbah baroh. La form ïa ka JKSSU ha ka nongrim da ka jingsngewkhia, da ka jingkitkhlieh. Bad nga shu batai hangne khyndiat ba ka thong jong ka JKSSU ka long ba ngin ïaleh pyrshah ïa ki jingsniew, khamtam u drugs, ka kiad, ka khalai. Ym tang kata, ngin ïaleh pyrshah ruh ïa kiba pynjaboh ïa ka mariang, kiba la wanrah ïa ka jingjaboh ïa sawdong sawkun jong ki shnong ki thaw. Ngin ïakhun pyrshah ïa kito kiba ju mlien ban berbih ïa ki um bam um dih da kaba ki shim kabu ban pynïap ki dohkha. Nangta ka JKSSU kan ïakhun pyrshah ruh ïa kiba thang lum, thang wah, thang khlaw. Ki jingjia hangne hapoh Mawkyrwat ki ïai jia. Ki jingshah tuh, ki jingshah lute, ka poi ruh ka jingshah pynïap. Dei na kata ka daw ka nongrim jong ka JKSSU bad ka thong ka long ba ngin mih shakhmat ban ïakhun ïa kine, ba ngin rat lyngkhong nangne napoh district jong ngi. Hooid, ka dei ka district kaba nang lung, hynrei ngi ïa peit ïa ki kam sniew pat ki la nang roi man ka sngi. Te nga khot nga wer ïa phi baroh ki paidbah. To ngin ym long tang ki nongsngewlem na kamra shatja na dukan disha. Hynrei ngin long ki nongsngewlem ban ïa mih, ban ïa trei lem. Ka jingtrei ka bun, ki nongtrei ngi khyndiat. Wat nym sngew mlien ha kine ki jingsniew, namar lada phi sngew mlien, kine ki nang kharoi. Kyntang ïa wai shuwa ban pynkut, nga kwah ban ong kumne. Ka mynnin ka la dep leit, ka lashai kam shym pat la wan. Ngi don ha ka mynta. To, kum ki nongkitkam jong ka JKSSU bad ki paidbah, ngin pynthikna ba kane ka pateng kaba ngi im kan long ka pateng kaba don jingkyrmen, kaba don jingshngaiñ, kaba don jingsuk. Khnang ba kane ka bynta kan lam lynti ïa ka lashai sha ka lawei kaba phyrnai. Kumba baroh shi katta ngi la ïatreilang bad ka Dorbar Shnong Mawkyrwat. Te ha kane ka por mynta ngi pynpaw ïa kajuh ka sur. Ngi don ha kti ha kjat. Kumba ju long baroh shi katta, kiba bun ki kam ngi ïatreilang. La ka long kaba peit ïa ka bha ka miat, jingroi jong jingsniew ha kane ka dong ka thaiñ kaba khamtam hapoh kane ka ïew. Te kumta ngi don ïa kane kajuh ka nongrim kaba nangne shakhmat ruh ngin ïatreilang. Bad ngin nang pynjur shuh kumba la dep kren ïa kiwei kiba shakhmat. Ngi la trei barbah ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Lyngba kane ka kynhun ka jong ngi ïa kaba ngin trei na ka bynta ka jingbha ka jingmiat jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad khamtam ha kane ka ïew Mawkyrwat ba shibun ki mih ki jingsniew, bad shibun ki mih kiwei kiwei pat ki kam sniew. Nga lah ban ong kum ka jingshah pynïap briew, kum ka jingkhaïi drok, bad kumjuh ruh ka jingkhaïi kiad. Na ka liang ka jong ngi ryngkat kane ka JKSSU ïa kaba ngin sa ïatrei ban rat dyngkhong ïa kane. Bad ym ba ngin rat dyngkhong tang hangne ha ïew, lyngba kane ka jingdon lang jong ki seng bhalang bapher bapher, ngin rat dyngkhong ruh ha ki shnong ki thaw ïa kaba ngi don kum ki seng bhalang. Bad kumta na ka liang ka jong ngi ngin ïatrei ryngkat ryngkat bad ki bor shnong bor thaw, ki seng samla, ki seng longkmie, ïa kaba na ka liang ka jong ngi lada ngi ïoh jingtip, lada ngi ïoh ïa ka jingpynshisha, bad ngin ïoh ïa kaba ngi ïoh ban kynrup ïa kita ki nongleh kam sniew. Na ka liang ka jong ngi ngin rat dyngkhong bad ngin leh katkum ka jingsngewbit ka jong ngi. Mynta ngim nym lah ban ong ngin shaniah tang ïa ka sorkar, hynrei ka sorkar kam lah ban peit. Namar ba nga lah ban ong ka jingdkoh jong ka sorkar ha kiba bun ki bynta, hynrei lyngba ka jong ngi ki nongtrei mon sngewbha jong kane ka dong ka thaiñ ban rat dyngkhong ïa ki kam sniew ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Khnang ban pynjah ïa une u jingsniew jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ngin pynduh bad lada ngi lap nangne shakhmat ruh ngin ym ailih ha ryngkat ka jingïatreilang jong kane ka JKSSU, khnang ba ngin ïoh ïa ka pateng ka pakit kaban sa wan ïa ki khun ki kti ka jong ngi bad ki khun samla jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Jong ka Seng HITO South West Khasi Hills District, ha ryngkat ka jingïatreilang jong ka JKSSU, mynta ka sngi ngi la wan ban khynra biang hangne hapoh Ïew Mawkyrwat. Namta kine ki kiad, namta kine ki drugs, hynrei ïa kaba mynta ngi lap tang ki kiad. Bad ïa kaba mynta ka sngi nga sngew ban pynkynmaw bad nga sngew ban ban jur khamtam ïa ka Sankur kaba dei peit ïa kane ka Ïew Mawkyrwat bad khamtam ïa kane ka basa Didoh. Bad nga sngew ban ong ba sngewbha lada ka Sankur kam lah ban leh ei ei lane kam lah ban pyrkhing khamtam ïa kine ki jingsniew bad khamtam ïa kine ki jingkynrei, khamtam ka kiad u drok, nga sngew ban ban jur lane ba ka Sankur ka la dei ban kren ha kito ki trai jaka, kine ki trai ïing, ba ki dei pynbha mardor. Namar kane ka jaka bad kane ka basa Didoh ka la long kum kawei ka shlem treikam jong ki nongdie bad ki nongthied naduh ka kiad u drugs. Bad kaba kham i ngiew bad kaba kham i kynrei shuh shuh ka long ba ka jingdie kiad, ka jingdie drugs hangne hapoh Ïew Mawkyrwat, hangne hapoh basa Didoh ka la long kum ka jingdie ïathied jaiñ mar second hand. Lada wan mano re mano, lada dei ki samla, lada dei ki longkmie ki longkpa, kim kheiñ shuh, kim burom shuh, ki la shu tyrwa kum ba tyrwa ïa ki jaiñ lane ki mar second hand. Te ka kyrwoh kaba shai na ka liang jong ngi kum ka seng ka long ba nangne shakhmat ngin ïa khynra man ka por sha ka por. Lada ïa kino kino ruh ngi kwah ban rat nyngkong namta ka bha ka miat bad namta ka shongsuk ka shongsaiñ jong uba bun balang bad jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei.